18th of May. Kuble yefi baro. Na ka kitab jimpan pau kalanong ka baning kong dakhart balay. Suk to ba pule pait ba. Ya kane ka khubor ya thulupa. Pasuk kitu ki ba shashkor ya ka. Bad ki ba sumar ya kata ka bala thoh ka namar kaya balabu kalajan. Ko himen ko para bayit. Ni layos ngo na ka tenjung oblay manta ka kamram jungi ban pule pait ba ban pule jam nangta ban shashkor ban kongo laitli ki ban yo ka jingsuk ma ka jinglar galong suk uba pule te figan mau jihika jungu jisu halalum ula batayingi ka jingsuk beatitudes pan mentang iyo sakawe ka jingsuk nakaktin jung ublay suk uba pule pait ba suk uba shashkor suk ba sumat ne bokongu la jingtho te akane ka por lockdown ngi miolar ban le sai mene ban simbanta ka jinglenium junga mas bokhoet te ngi nyo jingkar ko jingsuk hakano kurukam pet kajing kai kadon hangne lightly ke bang hable panyo gana ke jingsuk pan pule pait ba nangta ban shashkor ban kongo ya kaktin jung ble ban hangta la thoru namar kaya balabu kalajan watieng wat parkar akan waino ka parthe ni hable kumno kane jingtho kamju punting ingi ngala ong lupai fisisian ka jingwai no jang ka porthai ka tarik ka por de batik tang ble pabne but ning don kamban kuslai sepang ka tarik ne ka por ne kumno tatawaro ble paun sapet ki bang ni hab le ka long pen ban yo ga jingsu ba ble aingi suk jingsu ka bawan abangi pule pait ba ni shashkor bat ni kongo ya kakten jung ble kito ki ba shu shong hai yem shashkor mane sngap jingruai baro shingi wat parkhar pin yo jingsuk kumba pin sa yonang ne ki ba shu sngap kul martang ka khubor shapang covid ka juga jingsuk pin amyo ne kino ki ba pule kot khubor baro shingi wat par khmelinti banyo ka juga jingsu ba kakten ble kan sa aingi but ai ba kane ka por badangsa jong ka por lockdown ublay unsa karku shushuingi unai shushuingi ka to jingsuk ba tak mo la banai pikan mo jisu hadin ka jimi pa jungu ula ong lupaingi ka jingsuk umde kumba ka persai ka kanai ta ka jingsuk nga nai fi ka long ka jingsuk ba ublay pa bala pa nga banai fi ublay badap daga jinga jingar ku unsa karku ka daingi hagteng pa parukon baru mensimbok kuit homework sapule kasam shispa khatpra la shairu